Utrai undon ringkat bat pi. Kajing pule na ke gospel bakuit kat gum Lukas. Kaburom hami kotrai. Hakata kapor. Don kibriu ki bayatu hau Jisu kumno u Pilatus ula penyap ya ki nong Galilea kat ba kidang terwajen kinya. U Jisu la jubab ya ki. Namarba iha kine ki nong Galilea la penyap hakane ke rukom. Hato pitharai makine kilong kinong pop ki bakrau tam ha Galilea ngaong hapi balada pim kela ke bamut pi baro pinyap kumju kumnopat sepang kito ki khat prangot hasilowam ki bayap ha kabala klem kakut halor jongki hato pitharai kilalong ki bakham sniu bania baro ki weipat ha Jerusalem ngaong hapi balada pim kela ke bamut pi baro pinyap kumju ujisu la kren haki kane kaparsi weu briu la don uding dembur ha kabri sok wan jong u ulawan wat sok ha u Henry Shem aa kumta ula ong hau nong sumar per jong u hapek laisnem kanti ngalawan wat sok hau new ding dembur bat ngam Shem satya toh ket no yu balai udai ban penlek no ya ka kendo Henry nong sumar per ula pai ketin i umat sa ko kenrat sa kane hisnem ngan pu saudong jung u pat ngan aisbo lada u seiso menta ka snem nyuma lem kumta pinsa ket no ya u ka gospel jong utrai kumang yo sngo ha jing pule ke benengkong kumbau Moses wan sajan uta u sanyum uba meding ngiru ngila nangjan syaka pasca ublei ong yau Moses lawi ki juti namar kajaka kalong kabakentang yang ngiru ngin hapan lau ya kita ki pop jungi namar ngin rung syaka ayom kuit ka ayom kentang haka gospel ngiyos ngo mentakas ngi kumno u Pilatus ula penyap ya kita ki briu ha kapor keba ki kinya bar kinong Jerusalem ki ong ki ula penyap ya ki namar ba ki don ha kapop ki scholar ni ki nong tok ki nong wat benia halor ka jentok ba khoj ki ong ba kane ka jinja ka long kumne ha kapor ba kita ki briu ki unra ita ka jing terwa jong ki kine ki sipai jong Pilatus ki ba riam hakariam mo ki klem riam uniform ki riam hakariam civil dress ki lek sakata jaka ba ai kinya baot kita ki blang baot kita ki siari ki paro ki penyap ki ru ngimtip na ke kedau tang ba kata ke ke ba ki Bible scholars ki ong mo kita ki briu ki bon rai ta jing terwa namar ka jing hukum jong Pilatus makiru ki sya penyap lang bar kasnam jong ki la khlek lang bar kita kita ki jing terwa ki balawan ra hangta ti Jisu keli hato pilong ki balong pop ba ya kasnam jong ki la penyap iki hakta ka rukom Jisu klem ai jubab hakajuru ya kitu ki khat prangot ki ba yap namar katuka ka kut lane umot hapo siluam ukelon kiap pad Jisu ong hato kilong kibalong pop ba kiap kumne uklem jubab tang bu mahamnya ki wong piru kajinyap kan long kumne lada pim kala ka bamot kita kibriu kiap om namar baki long pop Jisu kendem ya kata bakiap namar baki bun pop lain namar baki takait ni namar baki sniu penban Jisu ong piru pinyap kajinyap ka bakordit ka basyar kai kumne lada pim kala bamut kata yi ngi mut jung ka gospel ngi pole mentakas ngi kajing don kam ban kala bamut ublei jungi ublei jung kajing yesnei unom penihar keput ladangi lek pop unom peniap jengi ladangi lek pop umdera ublei uba penihar keput
Umdei rublei upasniu, hendrei ublei jong kajing isnei. Tang bau Yesu ha gospel menta kasngiu ong nyuma ya piru kajing yap kenwan hakata karukom hakatu karukom ki artli kinuksa ki bangyo sngo mene hakatu karukom lada ngim kela kabamut. Takmut nginiap klem da penkre katakan kajing yap ke basyar kei. Nginiap klem penkre ngiap klem pen suk ialah dia badu blei katakan kajing yap ke basyar kei Yesu ong nyuma piru penyap kajing yap ke basyar kei lada pimlong ki balapan kre. Kajinyap kawan hakano karukom ngimtip tang ublei ubetip ban ngilak ban keli utang dang ngilak poi sapneng balei uweu padaru ya pakai aksiden ngimtip om namar bo udon pop uya pakai aksiden om namar bo lek pop ublei penir keput ubon ya pakai aksiden ndai kata yola sei kata kadai karukom nyap ka ba ublei lamang na ka benta chung tang ba kajing kordit kalong nyuma atang yap akata karukom klem dapan kre klem da kelaba mud kata ken kajing ong jong Yesu ha gospel menta kasni ta ka mud Yesu kren ya kajing don kam ban kelaba mud ya kajing don kam bangin pai biang shu ya kajing don kam ban pen kre lada ha kano ka por kajing yap kawan ha kano ko kom kajing yap kawan ngilong ki bala kre ngilong ki bala kre lada ngayap hab aksiden ne ngayap dah kebat siap suloi ne ngayap dah kebahap na jirong jong gading ne ngam don jing perwasu namar bangal long ubakre hendela dah ngam long ubakre pat nyuma kata ken gejing ma ujisu ong nyuma piru pin poi kum kata ka apot baki beriu kiap klem dapan kre ki kata ki katrangut kiap klem dapan kre hatu ngilong ki balak kre ngibero ngi kwa pun poi sebneng tang mangim kwa beniap balai ngim kuat beniap namar bangim long kibalak kre ngim kuat beniap namar bangim long kibalak kre haus nem arajar kat nyon arajar kat pra ngalij ai program syakaway ka shnong sete sepo jong ka nongstoin diocese yaki long kemi ngakeli ki kaju ka topik ke bangai kran sepang kane ka jing penkre na ka banta ka jinyap ngakeli yaki hakan okor kom ngin penkre ele de na ka banta ka jinyap ki start gitu ki long kemi ki ong dah ke bang ngiyasuk don ki ba jawab ki ong dah ke bang ngimap don ki ba ong ba dah ke bang ngilong ki ba kloi banek pen map iki we ha kata ko ngilak ban pen kre ya la ga jinyap kadai bero kata ke jubab tangba ke jubab ke bas hutnat ba ke ba nganga lap mo nganga lap berdu ke baja srim marka porlen jungi menta kadai ke proverb ha ke tin French ke ong kumne la mort vandans liur ngam dang harapan pole French tang katula yang to no kajimut jong ne kalong ngi pen kre ya ka jinyap jungi namar habangi yap ngi lech sha ka jinyap ngi mra ai lait tang ka jing ai jungi habangi yap ngi lech pai klemra ai Henry tang kito ki bangila ai tang kito ki jing spon jungi kata kada ki jumut jong kan kentin French takmut ngi pen kre ya la ka jinyap da ka pasbun da ka bangi ai da ka bangi keluj bensim bun sin bang kren spang kan ka jing spon spang kan ka jing keluj bensim ki bedeu ki song tu baklai ki mut menong ba oh padan makri tang sebun pisah ngam kren ya kata jing sebun pisah ka jing sebun bensim ka jing keluj bensim ka jing sungur bensim ngi sebun ban map ngisbun ban it ngisbun ban syakri iwe kataken karo kom pen kre kebak kerpang na ka benta ka jinyap namar abang ngisbun kata ka jingsbun jungi nginra andang layap abang ngisbun da ka jing it ngira ya ka jingsbun jo ka jing it jungi habang ngiyap habang ngisbun ka jing map kata kajing map ngira ya ka habang ngiyap tak tahu gospel jong Matius ni pule biang uji suwong kata sin ba pile highway ni ipara badit junga kata pile yang ladangi ai kajing sbun highway ni ipara badit jungi ladangi sbun ba kajing i highway ni ipara badit jungi kata ngile yo Jesu mat kata ke ngira sablen mat kata ke ngira hagas ki jong kajing nyap jungi kalau kai ke bas ngosi teng haba anda mo ki pada na ki sister na ki briu ki yap
Adin asngilai singi nyelik peli ya ka kamera jongki ne ya ki duli jongki. Ngilap shibun ki tiar kitar teng wat ki jan ki soti ki batmai klempen don kamru. Ngamti balai ngilong ki bakloi ban lum ya ki ne ki bro na ka bentai la de. Haja ka bangin lum, haja ka bangin pelum na ka bentai la de, pelang na ka bentai la de. Balai ngilong ki basbun ban ai ki wei. Balai ngim sebun ban long ki ba ai ki wei. Lang ngilong ki basbun ban ai ki wei, ha kiliang jong ki tiar kitar klempep ngin longru ki basbun ban map, ban ik. Ban ken ki tin ki babha. Bat kata king ke ba ngila ban penkre na ka benta ka cinyap jungi. Ti komen ko para ke bangirang poi kanang penkre LD na ka benta ka jingmi pat jong try jungi Yesus Kristus dongin long ki basbun. Pada bangilong ki basbun klempep ngin ya kendu ya blay kumbau Moses we kendu ya blay halaru taw belum en yero ya Yesus Kristus. Dalam nama Amin.